Shah thang im bad shah pynïap uwei u Hindu ha Bangladesh, uba kyrteng u Chanchal Bhowmik, 23 snem ka rta, ha ka miet 23 tarik mynta u bnai. Ka jingshah pynïap ki paid Hindu ha ka ri Bangladesh kam dei shuh ka jingjia ba jia ryngkat, hynrei lah ban ong ka jingshah pynïap ki paid Hindu ha Bangladesh ka jia khah khah ha ki khyndiat bnai ba la dep ruh. U Chanchal Bhowmik u la shah pynïap ha ki runar da kaba ki runar ki pyndonkam da ka phniang petrol, ha kaba ki runar ki la thang ïa ka dukan bad u Chanchal hapoh ka dukan ba u shong. Ki tyrlong khubor ki la ong u Chanchal u dei u briew uba kamai marwei ban pyndap pynbiang ha ïing ha sem bad ban sumar ïa ka kmie jong u kaba ka la kham ïaw ka rta, hynrei u la shah pynïap bad shah thang im ha ki runar ki bym ithuh.